Kubor nagaslem jong unongsan Hima. Ka Jingkhlaiñ ja karukom yalap election jong ki kato kat nengut ki Kyrtong ki constituency bapher bonsen ka pen perkhat ki Paidbah baki dei ki ba umdon nong kershan bat ladu leer. Kum gani ka jing perkhat ru ka don ha Mawkynrew constituency ha ka ba Kyrtong ke United Democratic Party ulaya jar sekeleng ki snong ban pensai bat ru ban penskotho ya ka nongrim jong ka seng bat jong Kyrtong. Kumta ban peni ya ka Jingkhlaiñ bat ka Jingkershan ki Paidbah Kyrtong ka UDP na Mawkynrew constituency uba Remington Pengrop ulalum sendon da ka Jingelang ka bahe ka bala penlong ha ka snong mau yap bang menta ka sngi ka arpulai tarik ubna rempang arajar arpulai namar ki sngiru kilanang jan sa ka jing tap vote ka ban long ha ka arpu nyau tarik ubna rempang arajar arpulai hagani ka Jingelang na ki hajar ngut ki Paidbah kila poilang ban peni ka Jingkershan jongki ka UDP bat yau Kyrtong uba Remington Pengrop ha ka baki Paidbah ki Shad lang ha ka por janmet ban Lynguh hi thui ya ka Madan ka ba penlong Jingyalang menta ngin pet ya ka Jingshong shit ki Paidbah ha ka Jingyalang bat ka Jingya Shad lang jongki ya ka Jingrwai ka balasna na ka benta ka UDP bat Kyrtong jongka. Not just out, wishing all the best. So don't come up, constituency. Hakmat, nin yang teli. Oh, hakabang, you did the same junkie, jangan. Original lagu niswa. Oh, hakabang, kasih tradisi yang nantam. Kan batino, ya ulat kamu. Oh, hakabang, na yang lajong nama tadi. Kan yang kabang. Congress's commitment to Meghalaya, empowering the women of Meghalaya. 3,000 rupees every month to every single BPL mother in Meghalaya. 5 commitments na kaseng Congress na kabinta ka 5-star Meghalaya. Kabording ha Meghalaya kalipman kapor Congress ka kular Bandung du boarding ha nong kendong ni hasar 5 commitments na kaseng Congress na kabinta ka 5-star Meghalaya. Vote for your 5-star Meghalaya. Vote for Congress. Ka Meghalaya TMC kawan rak Shapi ya ka Maikan. Anda ka TMC kan thau sarkar, ka Meghalaya TMC kan Pyni lailak teli ki kam habo kini kisan sinem manwan. Barkum juru ban ajing rap pisa ka belong syajar dikasih benai. Kata khat arjar dikasih sinem ka barok ki samla ki bampat dan ni ka kam ka jam. Hakane ka ap nyau terek urempang Shan ya ka sap jong pi haki artli ki sentil bat kershan ya ka Meghalaya TMC.